Tengah sobrang aku beli pi ki parlok baro iwe pariwe ha mau ki bahiyang let's say ne ki family member la ne ki friendship ki jonga let's say mau ki best friend kam tame tengah sobrang aku beli pi ki parlok prajo sa sien biang ha ne ko por nga mau ngan su upload kai ni video shibet let's say batang kandiat minin te kamba pi tip baro-baro hi mo let's say ki baju pundan kam ya ka YouTube ne Facebook igini kita ite mo nga komta hingi chu la abangin upload ik video ru let's say number ba ka views kan ki wat ka komta mo ki teng ki subscribe ru lada ki parlok ki ba ui bang poi kleng ki jaka let's say ki jaka ki ba internet la ne ki ba let's say ki ba internet ru mo let's say ki la ban ban page si ke video jonga le si da jing page ke jong phi ki we padi we phila ru teng phid sudan kamon phila man subscribe ru ya channel jonga te nga so bana ko le phi ha ne ka janmiat jonga ne ka sni sonde nga nge ba baro phi wan ki balong ki ba dei ki kristan le si phila wan ki bala wan ne yang maniru ka de ka jing kurku bakhrawi phi le si bat ki bam le ki bam yo por le si ki bun kam hala ka jong ka kam ru le si ka de ka kamram ka jong phi ba phi pendep ye la jong kam basa kat bang ding im ha ne sla pate ti ka ba don kam tam baro bangin ken mau yo ble ha ka jing duai ngin ken mau yo ble ha ka no kalanti ka bang im bang ya te tang tai porlo so bana ka ble phi paro iwi parwe sai sien tengan chu rungkai kene ka tawar ka badan hang ne po kane ka cindra smith te ka ba phi ba si shrum ngaklam pen i nomor ba ngate po paro hi phila ya tip ba phila i kane ka cindra smith te kum tai nga skwa ban ban ring ye ne video batang khandiat le si ban kiu shang nu jrong shel tawar udan shidu station jrong te mo te nang tai ti phila ban ya te le si ki bam pat chuan te phila ban wan ban kiu kai hang ne kalong biang hi te yangan pani stay te khuble phi parlok paro sisen kane ga lentia snate la snap ha hi pe ka jinglut ru ngan thrai kala jhor hi hang ne namar ban anchina kat kini ki tower de mo le se kan ka view point ko phi bangin ya bang pe te ngan thrai kala lut bha hi ka pisah ni wala ka taru mnir am kishna ru kya tang kara dubilan pe payaru kila ayar tat badaka kila ta sun ka tiles te komta kala long ka ba pe ya kane kala ikhuit ba hi kala ikhuit kala ibes pe kan shnish khla wala ka taru khindia tong ala ban liwat tit ang te khla radang don por adang itu kitit ki balong bam te ngan sa ang liwat tit padesh tish khla na ala hiar nang ni te ma fitip kuma fiu i te ki jaka stai pen ka jaka jongi hangni po ri khasi jongi om baga badai tang ki jaka jingo kai prathei mo kum ki sum shasora la ne shadoki bada ki bala khampau hre haba pipet pada keleng ki jaka keleng ki mo kum ki jaka ki bangi ngila ya keleng tingi i ngi shamba hangni hari khasi jongi hi pun ki jaka ki internet sudah te bat ki leru ka ba khoj mat ka ba anom don shu shi ki we ki jaka shi ki ki jala ba ki yo kum kan ni ka jala ka ye ka jongi te tang ngan ya no nang ni tengan ni phi ba hadu ka no ka jingrong jong leu tawar bat ula ba ni i ya tu ka view point stage po công đành đình chính ai nè đập phim sâu đơn boru phila ban shong thạnh nọ shang ni nang ta bade phila ban pe kini shnish po te nang ta bade da phila kini ki jingja thai te phila ban kiu bang ban ya biang te
Alik pai biang se strong. Kut mentang la poi ha kan ka. Last floor. Kawan poi no ang tu jaga shon thai. Te ha ka kut mentang la poi hne jrong jaga ne kshetri tang wau jingpat ro kat ne jing he. Jing snga jing sdung. Stri par ideal stri barit te tom ni lai wala taru. Ade ka viewpoint te. Kilala mishna bha tat ya kane ka jaga kiyo ka jakaya lentiru. Te mentang la poi hadu ne po stri. Te ha ko la thaj banya te tang tai ko blai shbun dengan pergi ka viewpoint kan dia. Te ha pa ke jing jerngam jigini. Clear ding se na ne chong. Te long best ba. Spek panang ni copy te kalai lum kan clear tam tak ni. De. Sha thi surum buran. Ki parlok janga baro iwe padiwe so banai ko blei biang pi sa sien ye ki ba don benta ban like lani ban subscribe ye ka channel ko janga te tang ta so banai ko blei biang pi sa sien blei don kat lemat pi bat ka yang ka sem baro ai te tang ta ko blei shbun ko blei shia jarmo